Kakasil Autonomous District Council KHDC lingba UCEM uba penyai sing CM ula pentip pajba bahaka khatsau terik mentau benai hakapor khatwei bejemen step kandan kejingelang pen itu pajba pat pen kubor iki dorbar snong dorbar dong sengken thei senglong kemi seng samla bat ki dorbar kur kaban solong hak seconds ground 10 shilong uba penyai ula pentip bahaka tei kesingi ulat kejela UCH Vijaya Shankar udan rengkat kumukongsan hakate kejingelang nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kalashim ya karai ba kan penlong ya ka jingelang pai ba bat kani ka jingelang pai ba belatip kum ka jingelang itu bat penkup bor yiki dorbar shnong dorbar dong seng kenthei seng longkme seng samla bat ki dorbar kur hapo angni pori khasi brokowe kani ka jingelang kabangi ngilashim ya karai ban penlong kanlong haka khat sautari uniu no pra Disember arhaja arpusa haka por khatwei bejimin step bat kajaka kanlong hangthia po second ground madan pulu shilong bat haka ni ka jingelang ngilayo jingtip baulat kejela Meghalaya unwan ban yeshim menta bat ban long ru kum ukongsan hakati kesngi te nakaliang kejungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council kumta ngi hot bat ngi wer yaki dorbar shnong barot ban ya poilang kum balai phongut nakawe ka dorbar shnong bakentuk shiphongut naka komiti jong ka shnong shiphongut naka komiti jong ka seng kenthei seng long kami bat shiphongut naka komiti jong ka seng samai bat kumju ru ngakentu bat ngakhot ngawer ya ki dorbar kur bakin ya wanlang hakani ka jingilang kaba kentup shiphongut nakawe ka kur hakati ka sngi kani ka jingelang kanlong kaba compare namar kumba pilatip bana kaliang jongka council hiprok kawe ka dangshen kelayo ya ka jingmunjur habai dei ba kini ki bil ki ba kongsan ba nakamta ka jingmuntoy kari ba ka chat ben rio kawai nakata kadai ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Arhaja Arpulai hakani ka amendment la penrung ya ka jing itu ya kidor bardong rukum jum namar barosh kata la itu tang kidor bar shnong kabamud itu tang yo orang ba shnong dakaan lani kataka sanat belaai lingba kisim laniki nong secha Henry hakani ka amendment la penrung ru ya orang ba dong kum ukli jong kanu ka dong hakanu nu ka shnong bonlong nong pej nong khmi ya kata ka dong bat kani la yo ya ka ya ka jing itu hapo jong kani ka amendment act bat om tang kata la yo ru ya ka jing itu ka bakerpam ya ka jing trekam jong ki seng long kami laniki seng kenthai hapo jong ki shnong boro shikata wat lada kini ki seng kenthai laniki seng long kami ki jutrekam hababun ki shnong nakamenta ban pej ban khmi ya ka bha kamiat jong ki imlang salang khamtam ka shong suk shong shngai jong ki nu ki shnong bat ka jinge shim menta ban pen bha ya ka imlang salang ha ki shnong ki thau henrei borosh kata empat don kanu ka jing itu yaki dakaan henrei hapo jong kani ka amendment act la don ka jing itu yaki rukumju kamta ka jing itu yaki seng samla hapo ki shnong yaki seng samla ru hapo jong kani ka act la itu nang ni shkhmat ya ka jing tre kam jong ki te khamtam ka jing shim menta jong ki seng samla kenthei bat shinrang hakinu nu ki shnong nakamenta ban pet ban khmi ya ka baha kamyat jong ki shnong bat haka imlang kasalang te kaniru kelarung daka jing itu daka an
hapo jong kani ka amendment act te kumta ni sudai le se ban penlong daga jingilang penkup bor ne ban itu yaki nang ni shakmat kat kum kani ka act ka ba ar pat nilayo ru ya kani ka jing itu ke jing menjur na ulat ka jela habidib kani ka we ka bill ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act arja phulai hakani ka act kalarung kiniki jingtrekam jongki dorbar kur babaro kikur hapo ri khasi ladon kam ban register hangni hapo council ka jungi te kum makalong menta hadin bala pas ye kani ka bill hadin bala yo ye kani ka an lani ka bill bala penkela an ya ka haka kendai turik u Oktober but nakaliang jong ka district council kala yo pediang kumba shispa sanpo tuli ki registration lani ki application na ki kur ban yo ban register te ngangit scam badang bun ba ki kur da ki hajar tuli ki bampat tip ya kani but ngidon kamru ban pentip limba kini kilat pathai kubor ba phin hab ban wan ban shim ni ki form namenta ban pendap ikni form but ki jing.com ki ba bun knang ban yo ban register yekini ki kur ki jongpi om tangata but ban itu ru yekitu ki nongkit kam jongki ni ki sengkur ki ba phero pher hari khasi te hakati ka sngi ke jingilang khat sauturik no pra kandon ru ka jing itu dakabangin ai sernot yakini ki kur bala register but kumjuru kabaan bahha ketika sngi kandon ru ka jingsam yaki form namenta ban register yaki kur ki jongki let's say ki don ki kur ki bomlap banwan shadist council ban shimi ki form Henry Pila banwan be haka tu sngi haka jingelang ya ka ba fin shim yaki application form namenta ban register yaki kur ki jongpi trailang ru nakaliang ka district council ringkat bakasenjuk jongki dorbar kur bat kaladon kasenjuk kabala long chairman president da iba RL Karpran te ini ru kum president bat ka kenhon jongki kila trishtom ban lek nakawe jaka ban pensuthu habede bat kiniki ki jingdon kam habede ki sengkur ban register for district council te kumta lingba kani kalat pathai kubor kum ka council ngi khot ngi weri phi baro syakani ka jingelang pai ba haka khat sau tarik uno pra arja pusau haka por khatwe baje hak madan pulu shilong opinion don lang bat ka jingedon lang jong phi baro kan pensngan kan aimen sim yengi shushu bangin nang kham trai khamba namta ka ri ba ka jai ban ri hibro ko we ko